Kahinyo Trap Integrated Territorial Organization Environment Protection Cell hapok ka jingalam u General Secretary Sengkme ubadiru Chairman ka Environment Protection Cell ringkat bat kinong yalam ka West Giant Hills nadu u General Secretary Christine Ksu Kejot Nyang Barrister Wel Shilla Idi Tang bat kiwe kilahiyar jurup ya kawa mentudu banlap ya ka jing shisha hadian baku umdi balapenwan syakitli wieng hapo sor jawai kala kalarong bat jaklia kadau jong ka jing tre klambu kondon ka ka company tre surok ka balatip kum gadhar construction company ka batre ya ka surok kli terchi tre yong riang bypass bat lalap ba ka jing kalarong ka bat ka jing jaklia ka ni ka wa ka de na ka jing pentre ya ka ni ka surok bat ka jing pentuit ya ka khando shakawa klam dala bante lakam ya ka jing bread ya ka khando haba pentre ya ka ni ka surok nakan yang kaseng kalabu jing keliru ya ka sarkar sha ja kita ki expert ki consultant ki baka sarkar kala thong man pet ngore ki kam bala benchet haki bat kaseng ro kalabu jing keliru ya ka NGT ba sha ja ka NGT hakum kini ki por lada ka NGT kala ban tuklar ki kam khai bati du yang bale kim tuklar ya ka ni ka kam khamtam ka bala khata ya ka kot ka khia jang ki nong shong ka jowai bat na kalyang kaseng kalau ongru lada ki bor bade pet kim shim khya ka ni ka kam kaseng kan shim daga sin jam ka bating e shu ubat da kharu lo ong ba haki snam baladap ka tranat PHE ka ladap ban penbana ba ka umngat water supply ka bade ka water supply scheme ka ban penpoi sha ka shnong jowai ka long ka baladap henre ngi yo I ba hadu kini gisngi ka sor jowai kadang shanya hi ha ka wa mentudu mentaka ski ngi liang ka Hito Environment Protection Cell bila don ni ka kawa mentru kebadan sab khap sor jawai kepada ka we ni kiwa ke ba lapsa umba umdi ya ka sor jawai boros kata ti ni kum ka seng hapo ka Environment Protection Cell hadin mengile yo ya kijing ujor na babon balang du pajba jong minong song jawai ba kelarong ngani ko kepala sai ki boros kata andre kendit kensan hagi ni gisngi at singla sngi chedien ka kala kelarong bat kamlong shu bandi lani ban sum ban sai ti ni kum ka seng ban sai ban simi ni kesen jam ban hiar chadu chini sa sport chani kawa ban sakila dala ki jong khmat ban wat ik jing sisa andre andala poi ni ngilap sisa ba kalong sisa kum ba kubur ki pajba ba kawa kala kelarong kadai halor na kadang jong ke jingti pathar yo ni bypass jing tre pathar klem da bodi ta kendon jong ka environment ti hakum gini ki por ni kum ga sengi kwa ban bu jingkli ka government sei kata ka environment committee sei jang kata ki expert committee kita ki consultants ke bak sarkar kala thung ban pengor haki benta ba pher khamtam hakabai dei bat penne sa ya mai mariang ngeli hakini sngi benai bag sarkar kala ngai komitmen kala kular ban penbha penmiet ban penne pensai kamariang hanre abangi hakum kini ki jingjia hakadiga khan juai ba jing penjulor ke penjaklia ya ke giwa kalau enggak ai ke ba nyimla bat priang bat kani kamat kala taru ya ka fundamental rights joginong syong hakabaka we niki lines jang ka fundamental rights kapala kadau syai bang right to life lada kinong syong kim ya ko umbam ka ka babiang bandi hai kata kin laben enjoy ya kata ka right to life tis kaberu ngabo biang jingkli government habakum kini kipor syai ja kata ka NGT kani ka jingkli kam dei tangai government hanrei wat ka NGT ro go NGT wat interfere tang hakikam dawyong what interfere tang hikam ti dawyong hanrei wan interfere ro hakum kini ki khep ki ba kinong syong ki mari kini ki jinge kini ko umsaw namar ba ngitip ba ka NGT ka don ka benta ban interfere hakum kini ki ban kimat namar ba ngi ha kini ki snam sedien ba ka NGT kala penmi ka hukum ka order ha kini ki pra snam ki ba thawing ha kini ki marjan bat ngi wa ba kidon kita ki distance bang sispa mitar kim dei bat thawing hawa ya kitu ki benta kitu ki por ngi ka NGT ka wat sakman ban penmi kita hukum hanrei hakum kini ki por bat ba kinong syong kidon kam itu ka NGT ban interfere ban tuklar lem he kani ka kamyap kamim lani ka hakum no hakabakum no ban penyo ayo ka bakhoi ka masmur
kajak ke NGT. Dia sekaberu ngabo yang ngejingkeli government ngitip syai bakane ke government MDA kadai ka wei ke government bela tahu history apa ke jalan mikalia nadu bang yo ye ke state ke pura ba kalai kadai ke sarkar ke pun kita ke consultants kita ke expert hakum kini ki ni ngila seki ba alsune meladep ba lokal mele ma wailat kisla hangijing play ya kane ka umngot water supply inti po juai kila kular kila kubur ba ya ke umngot project kala long complete ba kala commission kabamut sin bala commission kabamut la kala poi hamman lagi tluing hanre habangi hagini gisgi habingi lap ngisem hiwat jingsia hanre hadu menta mene ka ke pedai ban poi na po kawa umngot hadu menta klempat poi setia ko sor juai di sakabiru ni thomula ba yu lokal MLA jong ka juai udairu chairman jong ka environmental committee jong state government di habade bekum ni hadu kini kesingi ke pamta hadu kini khidmat ke pamta siam lakren AA halor kani ke jing dia halor kani ke jing jakhlia jong kani ke kani ke wa mentru ke ke balapsa ye kinong song jong buai di company ba he is not capable to be a legislator long fit ban long unung hikmat long responsible yak kinong song jong juai kibala kersyani u hakini ki snem posedi